Ïa shakhmat ka jingïasoi ba la pynlong da ka sur Erngiew ki nong Upper Shillong Mylliem, kiba don lem bad ki seng bhalang bapher bapher. Ïa kane ka jingsoi kyrteng la pynlong ha kyntan bad ha Laimer, bad kumjuh ha ka por shibit 6 baje yn pynlong ka jingïalang bad ka thangdur tyngshop jong ki pulit ba siat ïap ïa u General Secretary barim ka HNLC. Kaba ngi kynmaw ïa kata ka jingdap shi bnai kynthih jong ka jingshah shim noh jong uwei na ki riewïaleh jong ka jaitbynriew, ngi lah ban ong, i Bah Cheristerfield Thangkhiew ba ym kwai ha dor Blei. Te kum ka dak jong ka jingkynmaw ïa kane ka jingdap shi bnai jong ka jingshah pynïap jong i, ngi na ka liang ka kynhun ba don hapoh ka shatri jong ka sur Erngiew u nong Upper Shillong Mylliem, ngi sngew ban pynpaw ïa ka jingai khublei ïa phi ki bahaïing hasem kiba lah ban ïadon lang bad ngi ha kane ka step kaba mynta. Hooid, kane ka sienjam kaba ngi na ka liang ka sur nangne napoh ka thaiñ Upper Shillong Mylliem ngi la shim ïa kane ka sienjam ban pyni bad ban dawa sha ka sorkar kaba leh mynthi haduh katne mynta kumba ngi i kam shym la don ïa kano kano kata ka jingpynshitom ïa kine ki pulit kiba don kti ha kaban shim ïa ka jingim jong i Bah Che. Te kum ka sur jong ki nong Mylliem, Upper Shillong Mylliem, ha kane ka sngi ngi la shim ïa kane ka bynta kaban pynlong ïa kane ka jingïasoi paidbah ha kaba ngin pynbud pat da ka jingïalang thang tyngshop ha ka por 6 baje shibit janmiet. Paidbah baroh kiba lah ban ïashim bynta ha kane ka program ba kin wan ïashim bynta da ka jingshitrhem. Bad ngi kyrmen ba lyngba kane ka sur kaba mih na kane ka jingïalang kan dei ka sur kaban pynsawai ka sorkar bad kumba ngi i ba ka sorkar mynta ka dang thung ïa kata ka judicial inquiry bad ngi kyrmen skhem ba lyngba kane ka inquiry kan dei ka inquiry kaba khuid. Bad ngi kyrmen skhem ba lyngba ka sur jong ba bun kiba mih na kylleng ka Bri u Hynñiewtrep kan ai ïa kata ka jingbishar kaba hok na ka bynta i Bah Che. Te tang ine i kyntien, khublei shibun. Kum ka seng, ka kynhun ïa ki seng balang ba don hangne hapoh Upper Shillong ba kynthup naduh KSU, FKJGP, HYC, HNYF, ngi pynlong ïa kane ka jing, ai ïa kane kata ka bynta ban ïa ka sorkar ba ngi don kata ka mynsiem ba sngewkhia ban pynrem halor ka jingjia jong i Bah Che. Ngi la thaw ïa kane ka kynhun ruh da ka sur Erngiew u nong Upper Shillong Mylliem. Ngam dei da ka ngi sa pynlong ïa kane ka jingleh mynta mynstep. Ha kane ka por ba kan sdang mynta ka por 10 baje. Da ba ngin don ïa kata ka signature campaign. Ngin pyni ba ngin ïawer ki paidbah ruh kin wan shakhmat ban ïashim bynta lang ha kane ka bynta. Bad ha shibit janmiet ha ka por 6 baje kan sa don ruh ka jingïalang ba lyngkot bad ha kajuh ka por kan sa don ka jingthang tyngshop. Namar ïa ki pulit la don kti ban shim mynta ka jingim jong i Bah Che. Te na ka liang jong ngi ki seng ngi don kata ka mynsiem ba sngewkhia bad ngi phah ka kyrwoh sngewlem ki bahaïing hasem jong ki. Don ha ka met ba koit ba khiah ïa baroh bad ngeit U Blei ruh un bud un don ryngkat bad phi. Kaba ka ïing hasem jong phi. Te tang ine i kyntien nga pynbna ba kane ka jingïalang jong ngi ka la plie bad ngi ngeit ngin sa ïakynduh biang bad shibit janmiet da kaba ngin ïalong ka jingïalang paidbah hangne kynton hi ha ka por 6 baje janmiet. Te tang ine i kyntien.